Unu mikmat saying doba thawai ng Lok Sabha na Shillong wa Vincent H. Pala uloong ba ka National People Party NPP Dangshen kalong yik pai ba ban bam tang kaja bar ujur Henry Manta Saka United Democratic Party UDP kalakani saya kaja kumta haban bam satang ujur habakran sikla patai ko bo ruba pala uloong ka jingsngo lengo ba ka UDP ka bakrsian lang ya ka NPP ha ka sarkar Senrop Meghalaya Democratic Alliance MDA kamkren ne pha jingtho ye sak sarkar bandawa toket halo ka jingkno baja palat silak paket ukha uloong badangshen halo ka jingkno bamsap ha ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka UDP kala pha da ka jingtho badawa jingtoket ulai thu bo sumbut mitnang ba uloong ba em ba omdei na ka FCI lesi yo dei na kiwe pat kitnan uloong bola persang ban budien bat lap o dei na kata social welfare ya kapala kami do ba kerman sila MLA ka UDP kum menteri kani katanan ulabu ka jingkli kum kijong ba med ba lingdo president ka UDP new ba jimino general secretary nama nak menta ka MEECL kitho sithi bandawa toket Henry Balai menta kisusngam Menta ki beriu kala duna ke jing senia akan ke sarkar na iha ba keleng kila duna ke jing senia to singarang keli ne ba person ong sar kumno kata ka kam khau ka dei na po FCI kumno kilap udei nung dei jong ta Meghalaya badon sapa Assam ba person ong em de na po FCI yo de na weki department hadian ngaboden ki ong ba ke dei na po social welfare tengadang ong kai ke nya ong ba menta u NPP u ong ba bam tanggaja barujur menta segi UDP menta la kini seja la kini sebam setang ujur pindepek ki get keleng ususnang lawan chawes kasi piwan bypass keleng ki get ki bu ban check ki jor tumur jor pimyo gajar pimyo ki pajba jeng kin le shei gen te belai ke mujong ba med ba lene ke mujong ba jibino nga I ha kapor ba namenta ka electricity namenta ka MSB namenta ka MECL ki thos thi de bandon ke inquiry belai menta ke susngap belai ke UDP ke susngap ba menta ka kata ya ki yo ka kot jong ki bru ba pi page ni ki website la kumno kani ka uneu khau way khna de ben yo chispa kram ha ka primary but chispa san program ha ki upper primary tengi don hangni ha Meghalaya ngi don kat kum ko website na pe about 3.85 lakhs ki student ha ka primary and 1.5 lakhs ki student ha ka upper primary te pina combine gitu baro ngi yo khau almost 2560 tons ha ka chikwata tementa ka jingkeli kalong ba u khau wan nang te ha ka chikwata ki school ki khang ka midday meal ka khang te sheikin le kita kumno ki pedon kam ki utilization ka jubab kalong menta ki ong deu jong ki tu teu khau bawan hai ki pedon kam pi ka utilization ha kanu kor kom ba ki de ban le kata nga kwa ba lakumno ka UDP ka de ban kelib ha ka de ban long clean ha kani ki issue na mar ka portfolio ka de ki bat ki UDP ha kani tiga BJP ru balik susngap menta baki bade hasentar ka allotment ngamani ngarang phone na po no secretary nang teu ong BM na po ministry ka allotment kawan daga midday meal ka de laga jonghi bat namta ka supplement nutrition program ka de laga jonghi te dawan kini nang te ka allotment ka yaj bek hanre hangni pat sei ki ai te only one question hai ki penon kam yu new khau bawan nang te ke telari ki ong unium de tau khau bawan ne Meghalaya kata ka jing ka kwa pan ong na ka liang jonga tenga karpat yaki bakai ban jubab ladangin bam tang ujhor ne ngi yo kajar ngi yo sho lene ha kanu kom jhor la ki dor pnel la ki dor sei kin kan poi ka jaj bentu sei kin im ki bru jongi ha kan ikor kom ki ngamno ra ba ong cm ka de na kam de hande belem set up ka inquiry lada namanta ka MECL ki ong ki dawa ba de ban set up ka inquiry bale hang ne ro kim set up ki inquiry kan kata ka badang kam ka inquiry kan ban batai ka don scam ne kam don scam ne menta ki pulit hang te kila register ke FIR mening adang ki la register te ban ong hi bom don scam le ni claim set up kan inquiry che kalong ka bahai bikin set up inquiry namar ka de kalong ki issue namata ka badil bat ki baduk ka badil namata ki under kini ki under privilege ha gajuk ka poro ki badil do namata ki nutrition ki to gi ba duna
kamtam ki badon pneumonia samkam ki kena ki ba underweight ka Government of India ka ai kini scheme ban achieve ya ka SDG Sustainable Development Goal ka weni ki banta ki le na do arjar chpeu ki sedang ki allotment ki ba per ki National Nutrient Mission ki sedang na do ka topor ki sedang allotment bat ka Meghalaya ka lalom ka wei ka ba ban awaj ki stunting ban awaj kini kita ki ai kini ki nutrition te saya kin mentah ke school ro kamlong ke midday meal ro kamdon ba ai te saya hagno kom ki utilize te ban like na kata ke baro matrai ka UDP hi ke de ban don ke jing ke kle kin pensyai ki pajba ke de ban don ke inquiry chief minister hi kumu head su de ban set up ke inquiry ke kanang ki pajba kin syai ban soong hi kamdon te basuk den da don ke inquiry pat ka report ke inquiry independent inquiry ngatrai kata ka pan bahaban da ki kwa ban khoj kata ke ji de bat kata ka kam na trai kala ban de no ban chwaro te kata nga ong la da kala ban de no ban chwar la ka don ka inquiry te tiblut ken kita gi bala do ban chwaro na mar ki to gi de gi badil yo khaw te ki post nem la dil yo khaw te la da ka na do ban chwaro ka bahai la da ka mi no ke hanu ko kom ban penduk ci sendon ken pi ka jai berujungi ka nang duk kan ba ka corruption ka nang kiu te namanta pat ka SNP nga I kalau teman ka poi almost 6 crores ha chi quarter hakini kisnem baladep ke latest ngam tip kalong kumno tang ka last quarter kat kumujing I jonga te is a big amount te la da ki ong ban le ka inquiry namta ka MECB leni MECL kita gaju ka inquiry gaju ka system ki di ban le la ki kwa ban wan clean ba upai ba di ban sang tho kan kani honestly ngam ba ngam da nga issue I kot khobar ba ki ong ba ketika tainted company menchwa post name menchwa andre na try ka government haba ka alot biang menta ka di ban tip kan ke ki ban tainted ke katang ang pi ban don ka inquiry tela tip ha di ban don ke kan bale ki re alot biang ha ka jo ma try kam long ro kum ta kam de ka kam jong ki media ban le research ban ki ban tho bor ki kam jong ki media ke di ban keli ka kam jong CM ude ban penhun ya ke jing keli yo pai ba mar ki media ki train menta ban pensyai si ki pai ba fidei tang katnat ban pensyai si ki pai ba te la da ki kwa ban ayu te ki de ban phak keli kan knang ka report kan wan ki bru kan chenia